Bah Lam, na ka liang jong phi ka KSU ngi phi don ka dur phi leh kynduh ïa ki HNLC kiban wan ïa kane ka peace talk mo. Te kaei ka jingthmu ba kynduh phi bad ki? Te ka jingthmu na liang jong ngi kumba ngi ïohi ngi kynduh ïa ki nongïalam jong HNLC mynne ki dang ïa shah shaphang kane jingïakren. Halor ki mat jingdawa khamtam ïa kata ka struggle ma ki ka la ïaid mynta le bun phew tylli ki snem. Ba shah ïa bun ba jingeh. Te ki dei ki pardoh parsnam jong ngi, ki ïeng hi te ki issue ki mat ki nongrim khamtam ïa ka history ne ka paket jong jaitbynriew. Te ka jingthmu jong ngi hi ka long ba ngin shu leh ai mynsiem ïa ki. Ngi kitbok rwiang ïa ki, kin khamtam kane jingpynkhreh jong jingkren ka long ba ïaid beit ïaid ryntih. Khamtam ïa ki mat jingdawa, bad na ka liang ka seng ngin ïai don ha syndah jong ki ha kti ha kjat, la ki donkam ïa ngi ha kano kano ka por ruh. Te kita ki bynta kiba ngi sngewkwah ban ïakynduh ban ïasyllok bad ki ba ki don ha syndah ba ngi ai mynsiem bad ngi ai ka jingkyrshan ba pura ïa kane ka bynta ma ki kin pynkhreh shakhmat kane ka jingïakren. Phi ïoh ban kren lagi lano ka la ai dak ïa ka sorkar lano tarik ba kin ïa ïoh ban ïakren? Ïa kata te ngan ym lah ma nga ba ngan batai. Namar kan bha shibun lada kin sa kren na ka liang jong ki. Ha. Dei ka jingshu kren tang ita bynta ba ngi shu leh ai mynsiem ba ngi ai jingkyrshan. Bad ngin ïai don ha syndah jong ki ha jingpynkhreh jong kane ka jingïakren mynta. Ta. Na ka liang phi, phi General Secretary, ma phi ha ka ngut? Ba Vice President. Vice President ma. Hooid. Ta.